Sinobar Laispa Sapula. Laispa Sapula. Hakakatang pa badukon badaman sem bakoid. Amen. Kajing e jong trai jing yu Jesus Christ bad gajing e jong oblay lembat gajing selok jong omen sem bakoid kindan rengkat bad pi baro rengkat bad pi ru kohan men kopara ha utrai Jesus Christ menta kasngi kabalang karake ya kasngi buram jong o Philip bakoid bad u Jacob bakoid taha kana kasngi habang yarake ya kane kasngi kraw jong kene ki rukut jong kabalang to kenge kerpat yo try bamu unang kersyan ingi bamangi inang la su ban em kajungi kham tame ban bud ya ganuksa babha bakilapan i ingi te ha kane ka kalimat ko hanmen ko para habang iwan ban terwa ya kane kamas ke bekoj habang iwan akhmat kaduan kadupat kajung blai ngi terwa ru yalade te kumta to ken ngin skusi yala ke jong ki pop ki sang ki bangila le ngin panmab nau terai na ke benta jungki knang ba kane kamas ke bekoj knang ba ke jing terwa ke junga ke jungpi ke jing duwai ke bangi duwai ha kane ke step kin long sha kita bapiang hun double kupa ubadan bor ngin pai shau ban ngin panmab nu da ke jing duwai ke jungi nga pla hau blai badan bor baro pada pi ko han men ko para bang le pop shibun e da ki chung prakat da ki kten da ki kam da ki chung le klet da ki chung le palat junga da ki chung le palat junga da ki chung le palat bakrawe junga namar kata ngakarpa di kamaria bekoj kabaisa kate sati ia ki angal bat kerukoj pada pi ko hanmen ko para banduai na banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yengi Mandalama bigi pop jungi unyala mingi sha kaching em bom chukut. Amen. Go try to isene. Go try to isene. Go try to isene. Go try to isene. Cristo isene, O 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 Cristo isene.
Iai pendang buram bagi semuyame. Putra kublai simple, kopadan borbarom, kokun marweyukwa, kotrayu Jesus Christ, kokun lamradu blay bagi tipe percaya. Tok yang kacing kerbatos kesenayangi Dejang mame bakun Dejang mame utrai Uwe bahat letam Mame ko Jesus Christ Mame bayai long play Yang cinya long kawai Baru mensimbaku jaga buramupa. Tongin ya duai. Hakan kamas bekoj giduai kerpang na kebenta kajing jatai jong kemensim jong iba Gilbert kurba. Kajing dap kajing kajing klat saus nam mentang ngiduai boblei trakan rat unai kata kajing jahit bom jikut haka hima beneng kajing ngiduai ru na kabenta kajing kod kajing kia haka leng kamet berkumjur kalang kemensim jong iwan dalin karngi ngiduai ru na kabenta Henry solong piau ibarke kesngi kha kajing menta kesngi kha kebahan penreu ngi duai boblei trakan rat unang don rangkat bat ai kajing kod kajing kia ai kata kajing erngeu jong kajing bat kumjur ngi duai na kabenta kaman sembal kladno jong Alexander Lingdo ai boblei trakan rat unai ya kata kajing jathaj bom jikut kajing suk beneng hakahima kajing Koblei meu ba pen kemen yangi man lausnem da kasngi buram jong ki apostol u Philip bat u Jacob to ai ba kajing duai lem jongi ngin yo banta ha kajing shashitam bat kajing mi pat jong ukon balakha marway jong me bat kumta ngin longi babet ban yo yakadur jong me shijinom dautrai jong Jesus Christ ukon jong me ubemat basan sha ringkat bat me ha kajing long kaway jong omen sem bakoj ublay junom la junom Amen. Kajing pulih nakasithi panukong upalus pakoi sagi Kristan hakorin. Konong khatsan kadkhodiwei hadu pra. Ngakwa panpenken mau ya pi ko para bahakano karukom ngalayalap happy yaka gospel yakapa pilayo pediang hakapa pi yang scam dagaba laplaj im ya pi lada pipat scam yaka lemda pilanget leno naba ngalaiti pateng hapi kum kapakong santam yakata kapangaru ngalayo pediang ba okres ulayap nakapenta ki pop chungi kat kum kitchen tho balatep yo balami pa yo hakasingi balai kat kum kitchen tho bat ulapau hau ke pas nangta hakikat arngut bat nangta ulapau hakisan spa ngut tam ki para bangai hakacu kapor ki babon naki kedang ementa waladon ki balayap nangta ulapau ucakap nangta ki apostol baro kadu ya baro lakum ha ubala shu kalor ulapau hangaru kaktin jong utrai Semua yau. Ngarang bandrus pak naik kue. Sangkat kendai nambar bandrus pak naik kue. Indrai antifon kebalak. Tuhan ku jaga putra, bagi pemberi juga
Utrai dan ringkat bat pi kajing pule naga gospel bakoit kat kumu Yohanes kaburam hame kotrai hakata kapor ujisu long how Thomas ngalong kalanti kajing shisha bat kajing em don bopoi shokpa light danga lada pi tu yanga pinjin dalai tu yokpa jungaru Nadu menta pi tu yu bad pila yu yu. Ufele bulong u kotrai topen ise yangi yakpa tang kata ngi don kam. Ujisu long u kata ngaladon ringkat bad pi Henry pimpaditu yanga mo Philip. Utaw balo i yanga ulayo i yakpa. Tebalay piong ken hapen i yangi yakpa. Hato pimngej bangalong hokpa badukpa ulong hanga. Ya kiktin ki bangal kren hapi ngam kren naladehi Henry ukpa ubayaisa hanga ule yakikam jong u tongej yanga bangalong hau bad baukpa ulong hanga. Lani tongej yanga nagabanta kikam bangalale. Shisha ngaong hapi utaw bangej hanga uru unle yakikam bangale bad ule wat kikam kibakam kraw ban ya kine namarba ngalet chokpa kat yakaba pipan hakakarteng junga nganle yakata bad endop panan buram yaukpa ha ukon lada pipan hakakarteng junga nganle ya kata ka gospel try ka jingiro ya me ko grace kumba ngilatip ko hanmen ko para mentang kasngi kabalang ban ngiru ngireke ya kasngi buram jong arngut ki apostol jong u Jisu kita kidei u Philip bad u Jacob bakoj. Ngitip ba u Philip u layo ya kata kecingkot nautrai bej bad hadin ba u layo ya kata kecingkot habau la pediang ya kecingkot ka jung trai u Philip u lay ya kendu yau Nathaniel bad u ailam ya kata kecingkot ka jung u hau Nathaniel. Nathaniel habau yos ngeu ya kata kejingkot ke jong utra yo Philip badu Philip ukot yu ban bod yo Jisu ne ban la yekendu badu Jisu ne ban yo mat ya kata kejingkot jong u Jisu Nathaniel uang ke ke babha ke bala ban mi ne ke bangala ban yo na Jerusalem thik kumba u Jisu la khot yu u Nathaniel u lej Sha u Jisu bad u Nathaniel ru u yomat ya kata kajing khot ye jong u Jisu ha kajing em kajing u bad ngiyo i kumno u Jacob ru u long way na kir karngot ki apostol jong u Jisu ha yo le sing ngim yo i bha ngim tip bha shapang kajing em jong u Jacob bakoj Henry ngitip baw long usunran jong Jisu unong bod jong Jisu
bad udai unong tho ya ka wei ka sithi ka bangidan ha ka Bible. Ko hanmen ko para kini ki arngut ki senran jong Jisu ki apostol jong Jisu ka bangira khe ya kasngi brom jing ki manta kasngi ki amat shisha ya kini ki ktin ki bau Jisu long ha ga gospel ka manta kasngi ngalong kalenti ka jing shisha bad ka jing em hadin ba ki la amat hadin ba ki la sneu hadin ba ki la ong ho ya kana ka jing khot ka jong trai shisha ki ya ha kana kalenti jong ka jing shisha bad ka jing em bad lengba ka jing hikai ka jing ki lengba ka jing em ka ba ki la em lengba ka nuksa ka ba ki la pan i hanga badapi ki khot ken yanga badapi ru iwei pai wei ban ya ha kane kalenti ban ya ha kane ka jing shai ha kane ka jing shisha jong ka jing em ngakan mau sisen ko hanmen ko parakat bangrang don hatripura don wei breu bakali yanga kane ka jing kali man kapor kane ngladep share man suang ngladep YouTube hakiwe naki online mas ka bangal ai hanre sajisin ngaku aban ong biang ya kane don wei breu bong bakali nga ka jing kali pi ki Kristan pi hikai mo ba ngidei ban em ka jing em ka babha ngidei ban yaj ha kalenti kata kalenti ka bau Jisu la pan i pi ban yaj ha kata ka jing shai bad ban em kata ka jing em ka ba u Jisu em ban yo ya kata ka hima baneng hato pitharai ba phimla sme ban yo ya kata ka hima baneng lada ngilong ki Hindu lada ngibut ya ki wei ki blai lada ngilong ha ka wei ka jing em hato ngimyo smo ya kata ka hima baneng ngaong yu kasong ha kajingai ke jung pi pingai dakomwe banyo ya kata ke jingsuk kiwe kiniam kingai dakomwe ki em dakomwe banyo ya kata ke jingsuk hanrei na ka banta jonga u Kristan Katolik ngangai bad nga em kata ke jing em ka bau Jisu ulai ngangai yu Jisu bad ngaya ya kata ke lenti ka bau Jisu layat bad ngaya ya kata ka jing shai ka bau Jisu lai bad ngaya ya kata ka lenti ka bau Jisu la pani ban yo ya kata ka jing su peneng ko hanmen ko para watharai ba manga mapi ngindu no ya kata kalenti bom jukut hanrei nadu kasngi ka bangila yo ya ka jinget nadu kasngi ka bangila pediang ya kata ka jinget jong ngi how Jisu ngi la yo lupa ya kata ka jing em bom jukut ngilayo lupa ya kata kabainong kabautrai ulamang naga benta junga bajungpi hanrei ken mau wala dangila don kena ke jinget wala dangila pediang ya kena ke jinget ngila bandu ya kata ka jing em bom jukut ka junga ka jungpi lada ngiklet no banyaj ha kane kalenti lada manga mapi ngi bread no ya kane ka jing shisha ne ka jing shai balada ngi ngimiyaj ha kata kajing em ka bau Jisu la em kajing yat ka junga ka jungpi ya kata kalenti ka bau Jisu la pen i ko hanmen ko para kalong ka bakongsan bangin yo ya kata kajing em bom jukut om dei tang ya kata kajing em bom jukut ladangi kwa shisha ban yo ya ki jing e ka jing kurku jong Jisu ha ka ne ka parthai bamanta ka bing ong mo kajing suk beneng ha kajing em bamanta ngi don kam ban yat ha kalenti ka bau Jisu ula pen i yang abadipi ke kata kalenti kadai ki value lane kita ke jinglong ki babha ki bau Jisu ulahi kai yang abadipi kajing so jemut kajing yalong kawai kajing yamap baro gini kidai kita ke lenti ki bau Jisu ulapan i yang abadipi bangin yaj hato shisha mangamapi kom kita ke Kristan ki bela pediang ya kana kajinget ki bala yo ya kana kajinget ki balio iya kana ka jing kalenti ka bau Jisu la pani hato ngi yaj na am tang kata ka jing kali ka ba manga mapi ngi dei ban kali menta kas ngi bat man kas ngi jong ka jing em ka jing ngi dei ban kali hato ngai yaj na am ha kana kalenti ka bau Jisu ula hikai yanga ka kalenti ka bau Jisu la pani yanga ban yaj tang kata ka jing kali ka bangi dei ban kali man kas ngi ladangi kali ya kana ka jing kali ban ngi persang sisa ban yaj
ya kan kelenti ke bau Jisu la ai ka jin kelenti ke bau Jisu la pen I yang abadi pi klempep ngin sayo ya kata ke jingsuk ha kan ke perthei bamenta bad ha ke perthei belawai kohan men ko para dein mata ka dau token ngidon ka jingshania ya kine kiktin ke bau Jisu la ong bad om dei tang ka jingshania ka jinga ka jungpi hanrei ngidei ban im ban ngidei ban ya ngidei ban le ya kine kiktin ki bal jisulong haga gospel ba manta kasngi ngalong kalenti ka jing shisha bat ka jing em ban ngini ai duai ko hanmen ko para ngin ai ti yelade how jisu ko hanmen ko para kumbau jisu long haga go ka lain ka khadu jong ka gospel ba manta kasngi ka gospel ba manta kasngi na ka gospel jong yohanes kalon khat sau record khat la khat na kalanya bakat saw ke bongkom ni lada pipan kanu ni ke hak kerteng junga ngangan le kata den mata kadau toke mata ka step ngin dem ngon nak madu jisu ngin duai ban ngin IT la de hau knang ba mo un ngap ya kata ka jing duai ka jungi bat mangi ngin la ban ya kata ka lenti ka jing shisha ka jing em ka bau jisu ulahika yengi en yoro ya jisu Christ. Tungin yang ngin pla la ka jong ka jingej ngangej au blei pa dan bor baro unong tau ka peneng bat ka tingleu pada hal Jesus Christ kun ba mare jungu utrai chungi ya balapon no man sim bakoj ya balakana ka maria tesati ya ba shala ben ho pintius pilatus asana na yu la ya balatu la ya sikya akasni ka balai mi pa ki ya Ulakil Shabnang, Shang Shikamon, Blake Pab, and Barbaro, Nangta, one part, one Bashar, Kibim, Kibayap, Nangay, Howman Silvercoit, Akabalang Catholic Bakot, Agachun Salok Kalukot, Agachun Apiki Pop, Agachun Nipat Kado, but Agachun Embom Jukot. Amen. Lies part from Long berkuku try ke blek Februari kawai nama marga jengku kerhai jengeng dalam yang mampu mengitar wahana usop jengku kena bagi tuai jengku kalau ku juga jengeng menyuruh iblis jenam amen. Long berkuku memang ke try blek pertai berok dalam marga jengku Keduai ko para baga jengknya junga bajung pi kan long bapdiang huna kemadu bleu pa badan bor baro to try yang akti jengpi nak benca ke jiro beram bat kateng jungu kajing mentoy nge berbalang bako jungu baro kawai to pdiang ko try ke jing ai ki bangi wan ra nak benta kasni buram jong ki apostol u Philip badu Jacob to ai hangi yakin yam Kabakoj, kabaklem tobria, dau Chris utrai jungi, amen.
utrai dan rengkat bat pi Kabat Piru, to kan tu laki danut to nginang utrai blai jengi Basong Hok Bakate, da sha kalong basong hok bat ka badai ka de ti jengi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa ba khut ko blai badan bor bat bom jikut leng bao trai jengi u Jesus Christ namar mlate ya kabalang jengmi kabayang skam triang ha kanong rem jong ki apostol bakan long kadak kabayai ne jong ka jingkhoi jong me hang ne hasla prathai bat ka sakhi habaro ka jingkar khu jong ka beneng namar kata menta bat pateng la pateng rengkat bak kan hon jong ki angel ngirwai hame nadu kidanot jungi kat ba ngi pertajam rengkat ban ngi pen bena Ubakud, utrai blai ki pai neng pertai sawada kaburam jong me Osana Osana utrai blai shatro Osana you bless you Lord and Yaro you are one agak ketemu try neng pertai sawada kaburam jong me Osana Osana torwa you bless your Osana you bless you know Da sham along bukot ko try ka thame jong ka jingkhoi baro Namar katang ikarpat yame topan khoi pan kantang ya kine ki jing trwa jungi dag bapha yaman sim jung me kum kam jer halor jongki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladino yu badala kamon snobha ula priang ya ke jing sha sutom ula shim yokpu bat kabaingu yame ula kedia yu badul ai hala kesenran u ong to shem batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakba nit na kabanta jongpi Hagajugur kom enda lalayabam ula shim yakukuri bad kabaingu biang yame ulai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bad bom jukut ya kaba enpenme na kabanta jongpi bad na kabanta kibabun na kabanta kajung map ekipop tole yakane ban kan mau yanga kajung maya jong kajung ngej Kata sin bagi bam yune Pani dia kane kakuri Ni pen bna ka jing yap chong me ko try Tada du men wam Namar kata ngig bapan menta ya ka jing yap ka jing mi pa jung u ngi trwa hame ko try yok po jong ka jing em bad ya kukuri jong ka jing pen em ngi dai ngu adam namar melenyau yangi ke babit ban yang akma jong me bad ban sakri yame da ke bas ngauret ngi karpat yame bangi ki bayo banta hakamet bad kasnamo Chris ngilong ki ba lapani tali ka we daumen sem bakoj tokan mau ko try ka balang jong me ka bala priang hasatala ka prathai bad topan janaya ka ha ka jing ej rengkat bad Francis ukpa bakoj jongi
Uwal bat marwen u bishop jungi. Kakan hun ki bishop bat baro ki lingda. Token mau ya ki shakri jung me. Gilbert kurba bat Alexander lingda. Ya ki ba mela khot shala de na kanek prathe. To ai ba maki ki ba yalong ka way badu kun jung me ha ka jung yap kum ka jung u. Kin yalong ka way ru badu ha ka jung me pa jung u. Token mau lem ru ya ki henman ki para shen rang bat kan thei. Ki bal yathia da ka bakarmen ha ka jung me pat. Bat ya baro ki bal khlat no ha ka jung isnei jung me. To pdiang ye ki sha ka jung shai ka khmat jung me. To isnei yang ibaro ngi karpat ye me. Baringkat bat kamaria te sati bakhoj kakmi jong ublai ujisa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kirkhoj ki blapens ngobha me pateng la pateng ngilong babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bat banginira bat pandan borom me daw khon jung me u Jesus Christ. Dau lembat u badhau kan long hame bleu pa badan bor ha gijing long ka we jongomen sim bakhoj baro ka borom bat gijing ro jinom la jinom amen. Kumblah hukum yang ngi daw nong penem bat kumblah hikai ngi daktin blai ngi nod ban ong ko pa jongi ba habneng kalong ka bakhoj kerteng jongme Kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha ka kendeu kumba habneng to ayangi manca ka jungam jungi ka bahala ka sngi batama yangi kerengkang jungi kumbang rogi ma bi ke bales new yangi badwat yalam yangi sha ka jung pensoi henry ta panla yangi na ka bas new to panla yangi ngi karpat ko try na ka jung snew baro ha ka jung sbon jungme to a jung suk jung sanya ki sngi jungi kenang ba da ka jung rap ka jung isnei jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jung da na ka jung jenjar baro kat ba ngi dengap khmelenti ya ka jung kermen bakhoj bat ka jung wan pa jung nong panem jungi u Jesus Christ namar ka jung me ka long ka hima ka jung me ka bor bat ka buram chinom la chinom kotra Jesus Christ me belong ha ki apostol jung me ka jung suk ngai api ka jung suk jung ang ayapi wat pe ye ki pop jungi henry ye jing e jong ka balang jung me badha ka jing sbon jung me to ai ka ye jing suk bat ka jing tali ka wei kat kum ka mon jung me mame ubi mat basan char junom la junom amen ka jing suk utrai ka dan barabor rain card bat pi to ngini terwa ye ka da ka jing suk iwe highway pat ka jing suk bat pi Hakmi u Jisu kulang brod jong ublei bakin no iki pop jong ke prathei suk ya kito ki balakhot sha ka jing khawai jong u khun lang brod konrak sen ja kan sakia hi kamat bat kasnama Chris kan ri bat kini lamingi sha ka jing embom jukut amen.
Kamed Basnam Chris. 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 Our spotlight. Akan ke step such as sin. Akan ke por ke bakut ke por ke kencang Iwan hakmat jumeng Iwan menaiti ala dei hame. Ingin ke sania ko turaya ke kitin ke pamela keren. Pamelong sisa kalanti melong sisa ke jing sisa bat kalanjing em. Im yo syu ke jing em lai tang na me ko turai. Den matagrau Iwan menaiti ala dei hame akan ke step. Shimti ingi telitelan med baban sem jing mot bajing perkat jing ngau beru jing long beru jingi bangin ng la su ban em kata ka jing em ka babaha kam tame kane ka jing wan long dog ka jing long snam ka jing
rengkat bangi lengba kayu keres bakoj tenang penklain tenang boringi kotra Jisu bangin laban imba bangin laban lebha bangin laban ya kata kelenti jong kajeng shisha ba jong kajeng em Jisu nangai bor yang ibaro ya kinong pamasatalak pertai kita penkoj yang ibapang bersitam wanra ya kata kajeng embom jukut kajeng sukmeneng ya gitu kibalak ladno Jisu mi ID lade hame Jisu shimti yangi yalam yangi jinlenti yangi kta yangi bangin yo ya kata kajeng koj kajeng kia kebapura Tong ini aduai Topan khoj ya kijing mo jing perkhat jongi ngi karpat kotrai da kine kijing trua ba khoj ki bangi layop diang khnang ba da ba puson yame hau khon jongme rengkat bat ki apostol u Philip badu Jacob ngilong ki babet banyo ya kajing embom jukut daw Chris utrai jongi utrai don rengkat bat pi ublay badan bor bro un kurku ya pi ukpa padukon badaman sem bakoit tolay suk bat syakriya utrai da kajing em babha jong pi haleluya haleluya Yesu ya blay haleluya haleluya Nambar kendai punyo Kaburam hokpa padukun hamat sim bakoit En je roi trai Jesu Christ